ni kilat hai kubo ngong ba ka anjong ka sorkari kalong ba unu uba yo ya ka tulop sorkar kala bande no hikai kala bande winu nuru mo pion ne grade 4 ne unu bapat ka kam sorkari balayo ada ka tulop sorkari de ban long dukat jong ka pulkan pasti kata kalong syai tenre ban long specific tangya kinu ginong trepat naso kata kamlong ka ba de ban khang tangya kino hikai la di ban khang tangya ya kinu tenre kade ban long syai na kaliang ka sorkar ba unu hi batre ba ka sorkar boyo tulop hi ba ka sorkar naso de hi ba kim de hi ban sya bakin bat hi pulkan parti bat hagaju ko poru kadon ka jing pensngo na kaliang jong ki managing committee ba teng kadon ka jing thot ki school balada kinong hikai kia bat ki kam ki pulkan parti tekani ka jing pensngo tele si ka education department ka pet group na kata kaliang tenre ha ka jing so jong asimet pat kalong kumta ba unu hi wade unong tre jong ka sorkar boyo tulop na sorkari umde bandan mentah haka politics mene kalong syai ke jing ong jonga baki tu ki basi tulop na sorkari la dade kinu hinuru kim de bandan kiti ka bamut ka sorkar ka don ni ka hok ban hang tenri kitu pat ki bam don AA na sorkar ka bakasiu hi ka snong ka siu hi ka balang nani ka siu hi ka nuka organization te ko mi kita pat na soba kam de ban hang